Kane ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba u la don lang bad la lum lang ïa ngi ki members baroh ha kine ki 15 snem mynta u bnai hi. Ka jingsngewnguh kaba kyrpang kaba ma ngi ngi leit sha U Blei Nongbuh Nongthaw, kaba ngim poi pyrkhat bad ngim lah ban mutdur ba u la ïalam lynti ïa ngi, ngi la jam ïa ki snem, 15 snem, kane ka kynhun kaba ma ngi ngi duwai bad ba ma ngi ngi im. Ka jingsngewnguh ka leit shisha haduh katta katta kaba ngi ngin ong ngim lah shisha ban ong kumno kumno ïa kane ka jingïeit jong U Blei. Ka dei ka bynta kaba ma ngi ngin shu sngewnguh beit shi lynter katba ngi dang im ha ka pyrthei. Katba ngi dang im pyrthei ngin ïaroh beit bad ngin ai ka nam ka burom. Kata ka dei na ka liang jong ngi ka Faustina Paralok Lyngba Im. Hynrei ba ngin pynkhraw ïa U Trai ïa kaba ma u um lah shisha ban ong ban tyngkai ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi, u la kyrkhu met bad mynsiem ha kaba ngim lah shuh ban ñiew, ngim lah shuh ban thew, ngim lah shuh ban pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha kine ki 15 snem. Ngi long kumba ngi long bad ngi im mynta na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kaba ngi ïeng hangne. Ka daw ba ka daw san ka long ba U Trai u la ïalam lynti ïa ngi ha kine ki 15 snem kaba ngi sa ïoh ha kane ka sngi ban sa plie ïa kane ka ïing duwai jong ngi ba ngin sa sdang lang ne shakhmat ha kaba ngin sa duwai ha kane ka jaka. Te ngi pdiang burom ruh ïa i Father Henry Manar ban sa long u kongsan ha kane ka khyllipmat ryngkat ki nongshakri duwan. Ngi pdiang burom ïa i Father Leo Lyndem, ïa i Father Leo Mary Lyndem bad ka team jong i baroh na Mystica Rose kaba ma ki ki la wan lang ha kane ka khyllipmat. Ngi pdiang burom ïa i katekis jong ngi, i Babu Samuel Kurbah bad i Babu Gerard iba mihkhmat na ka Nongmynsong Parish ryngkat ïa i katekis jong ngi Babu Artis, wat ym shym la don hangne, ka mynsiem jong ngi ka don lang. Ngi pdiang burom ruh ïa i Para Jamris, wat ym shym la don hangne, i don sha kawei pat ka balang shnong jong i Sopsik Nongluput iba kyrkhu ïa ki duwai. Ngi pdiang burom dei lyngba jong i ruh ha kaba ma ngi la lah ban pynlong hangne. Te ka burom kaba khraw ngi pdiang ruh ïa i Para Pastor, wat lada im don hangne, ka burom ba khraw ka leit sha i ruh ha kaba long kongsan ban kongduh na ka bynta ban ïalam lynti ïa ngi kynhun sha kane ka jaka, sha kane ka khyllipmat. Ngi pdiang burom ruh ïa ki member baroh kiba ngi ïatrei lang met bad mynsiem, kiba don na kane ka Sopsik Mawpun bad kiba don na Sohiong, kiba pynlong ïa kane ka kynhun ba ngi ngin heh ngin san ïa ka jingngeit ha kane ka khyllipmat haba ngi long kumne. Ngi pdiang burom ïa ki head rangbah balang bad ki assistant rangbah balang bad ïa ki kmie balang bad ïa ki nongkitkam seng samla, seng longkmie, seng longkpa, kynhun KBB bad jong kane ka Sopsik Mawpun baroh kaba ma ki ki la don lang, ki la trei lang ha kine ki sngi bad haduh kane ka khyllipmat. Ba ngi pdiang kyrpang kyrpang ruh ïa kane ka balang shnong, i head rangbah balang, assistant rangbah balang, komiti balang bad ki dkhot jong kane ka balang baroh kiba la don lang hangne. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa ki head rangbah balang man na ki balang shnong jong ka Sohiong Sub District bad ïa ki nongkitkam baroh kiba dei na ka Sub District Sohiong kiba wan lang hangne. Ngi pdiang sngewbha ïa baroh iwei pa iwei kiba la noh kylluid mynsiem na ka bynta kane ka ïing duwai. Ngim lah ban jer kyrteng ïa iwei pa iwei. Ka jingpdiang sngewbha jong ngi ka leit sha kito baroh kiba don hangne, kiba dei ki rangbah balang ne kiba dei ki riewpaidbah ne kiba dei shisha ki nongtrei ha ka rukom bapher bapher kiba la wan ban pynlong ïa kane ka ïing duwai kaba ma ngi ngin ïeng bad ngin pynlong ha kane ka khyllipmat ïa kane ka bynta jong ka jingim jong ngi kaba khraw. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa i MLA jong ka Mawphlang iba don mynta hangne ba sa ïeng kum u ka MDC bad i Sordar jong ka Marbisu Elaka iba don hangne. Bad ngi pdiang sngewbha ruh ïa ki longkmie ki longkpa bad ki samla bad ki hep barit baroh kiba don mynta hangne bad ïa kito baroh kiba ngi la invite kyrpang mynta ka sngi, kiba pat shym la don hangne bad kiba la don kyrpang, kiba dei nangtai na Mawjingka, ïa ki rangbah balang, kmie balang bad ki paid rngai jong ki baroh kiba dei na Parish Wahlang, kiba dei na Mairang, kiba dei na Mawlai, kiba dei na Laimer, kiba dei na Nongmynsong Parish, kiba wan hangne, kiba la don bynta lang bad ngi iwei pa iwei. Te ngi pdiang sngewbha ruh kiba don hangne, khamtam kiba wan na Mawtawar, kiba don ha kane ka bynta bad kane ka kynhun jong ngi. Ngi pdiang sngewbha kiba wan hangne napoh Mawïong Parish, ngi pdiang sngewbha kiba wan hangne napoh Mawñianglah Parish, ngi pdiang sngewbha kiba don hangne napoh Laban Parish katkum ka jingtip hangne. Bad ngi pdiang pat ïa ito iwei pa iwei lada nga kum klet ïano ïano baroh, khamtam ka jingkhublei kan leit kyrpang sha ki baroh ryngkat ha kane ka khyllipmat, ïa ki volunteer, ïa ki nongpynkhreh pynkhrum baroh ha kine ki sngi ki taïew ki por haduh kane ka khyllipmat, ryngkat ïa ka choir jong ngi kiba don hangne bad i Bah Kolda, ryngkat i Nah Kenjin, iba noh ïa kane ka pandal na ka bynta kane ka sngi. Te ka jingkhublei bad ka pdiang sngewbha baroh. Te ngin Malyngiar, i ba don lang mynta hangne, te ka jingpdiang jong ngi ka leit lang sha ki, te mynta ha kane ka por, sa shisien nga pdiang sngewbha kyllum ïa baroh, lada kum klet hynrei nga pan map ïa phi, nga pdiang kyllum baroh ha kyrteng jong ka Faustina Parialkup Um Pale Baim. Nga pdiang sngewbha ïa i Bah Deng Haislet, i ba dei u kongsan na ka bynta kane ka ïing duwai, ba ma i la long rangbah bad ki headmaster jong ki, kaba ma ki la shna bad pyndep ïa kane ka ïing duwai jong ngi. Te kumne nga khot sngewbha pdiang lang ïa ki lyngdoh bad ki syiem noh sha kane ka rynsan baroh ba ngin sa shim bynta ïa kane ka Mass. Te kumne. Ba ngin ba jong ngi kan leh kren manusia kan dei ïa shna jong ki sngi jong ngi. Na U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ban shuwa ban sdang ban ot ïa u ribbon ban klie ïa kane ka jingduwai hangne. Kaba ki choir ne la ngi sha ka jingduwai. Ka number jingduwai, Lai Spah Lai Bor. Lai Spah Lai Bor.